morning ipi baro ningkong ngai ngui U Blei bla pala yang aban yang kini kapor ban ai pi kini khubor bat ngai Khublei ru ipi baro ki hep ki berit bat kumju ru ki bala he blasan ki bajupet kini program na laki yang kisem haka kyrteng batyang tam ka jong tribe unong pen im jongi Jesus Christ bat kumju ru ngai Khublei ka good news TV ka bala ai ben talem yang hukum kini kapor ti sho bangin nyelit lang bangin sedang ikan ke jing selok ke jongi tumini lang Khublei ke jing dubai ke jingu ba kabura mi aish mi Blei kapa jingi bahabneng namar ke jing e ke jing sen e ke jong me ba mim shimla e no yang ko try mla rila sumar habaro ki singe bal no bat bangila bandan lah kan ko por ko try kan clip man ka bangin yo abanya selok na Ktien Ka jong me ngai scam ko try ba mendan ka ki hep ki berit ki bana ki yeng ki sem ko try ki ba pe ikan ni ke program to pelong ki khina ke tips ngi ki ba ko ngu ba khamtam ko try ki ba bakin long ri khina ki ba ko ngo Ktien Ka jong me ban le ka mon ka jong me men ai haki ru ka jing ko jing kya ko try ka jing start ka jing champang ka bana mi hi ko try jisu bakila ban sung thu ke e ba dei ba ke e bam dei ha bangi em kan ka perthei ka bada ka jing sniu suda ngi scam ko try ba men lam ba mynsiem ba khu jimi un lam ko try ni ka po brang sa baro ha ka teng Jesus Christ ni duai amen hebret ha ka ni ko por pi ngabar ini ikot dur haka kti jonga nada pi pet pin I bakadan tang ka wei ka dur ndai henry hapo dan sa sngewthuh ki wei pat ki dur ki bangin ngan sa pin I pi kham shibin abang I pet ikini ki dur baro ngin syam bakadan ka khubor ka bahatam haka perthei baro ka wei bat kani ka khubor ka dik bangi yo na ka Ktien Ka jong U Blei ka bible tito mentang nya pet shwai kani ka dur ka banin kong pi kani ka dei ka crown lani kataka pansngian habang ipai ikani ka pansngiat kapan kan mau yang yeno kapan kan mau yang yau siem don bon bhagi siem ha ka perthei ke bangi jupuli ha ki kot school ki jongi tang ba om judon usiem u bakham crowd tam banya U Blei jongi U Blei jongi ulong ba kumno ulong ba khalan ba donbor ba stad ba shempang ba bha palat banya yikiwe kiwe pat ki siem ka ba pisham ha kanika perthei udai U Blei ubah ubam jule kanu ru ka babakala ban ulong ubajanai dei ma u bala thaulet ki e ha ka perthei bro ko we bai menta ya kan ni ka gospel ya kan ni ka kitab Genesis iwe ka ong kumno ha ka bambening kong U Blei ula thau ya ka beneng bat ya ka khendo habang ipet ya kan ni ka benta habang ipet kan ni ka dekhot hang ni ni tip ba U Blei ula thau ya ka perthei pe hang ni fini I ka dur jong ka perthei nanta U Blei ula thau ya ka sngi ya U benai but dang don shu shibun ki jing thau ki bula thau gum ye ki planet ki klor ki ding ki sin nanta ki merat but kan ni ka pen I bula thau le ki e baro but kum jo ru ula thau ya nga but ye pi pitip U Blei U yang hadu kata-kata namar bangilong ki bakordor na ki jing tau baro tang bang ini I pat de ka dan saka wei pat de ka jing na ni taka problem pitip ka dei ke kata ho ka dei ka pop ka bala penja khlat yangi na U Blei pe kini ka wei pat kedur habang jingai no U Blei em kan kedur habang jingai no U Blei kalong kumno pi ba kedur ke ikemben ni ka snusi kedei kedur ka ba isnusi habang jingai no U Blei bonsin hi ngilong ki bri ba dap ka jing snusi ke jing khuslai ngi chudom bril ben nei sapai kedur la jong ru hakayit pilong kumno haba pi dom lani pi snusi yangi U Blei ula thau Kyrpang bangilong ki banang ban perkhat ban kren ban le ki papensung bahayu Blei henry babon pan na padeng jongi ngimlong kumta man lakas ngi pensung si U Blei daki kam ki bangi le daki Ktien ki bangi kren daki jingmut jing perkhat ka bangi perkhat bat kumta ter pe ikani ka shiti shikinong ro lai apulai ka ongomno namar baro kilale pop pat kiladu le no ya ka burom ke jong U Blei don kibriu
hak don ki brio ki ba perkhat baka pop ka bakrau le se kadai ka batu ka penyap ka baluti kum ta ter ri don pat ki boong ladangi sai la email ladangi kren thok ki brio kam le kadai tang ipop iberet henry ko tutip ba om don ka pop beret ni bahe baro kilong kumju ki penjnga yangi na u blei namar u blei jungi ulong u blei ubajanai la sya ya ka pop ban wan hajan jong u namar kata ka punishment ka bangi di benyo abangi laptop ka de ke fitip ka de ka jingyam bat ka penja khlak sundan yangi syaki bom jukut henry u blei udan pat ka plan ka babha ka bapla ban pelat imingi na ka pop fitip ka kata ka plan pet ikan digadur PE kadur iklung mdai haba pipe ikan digadur le se pin om poi perkhan ba ini iklung insalong ubriu uba kraw tam bat uba klan tam ha kaperthai henry ublei uladap yuthu lupa ba on sakhai ubriu uba phla ya uba latip ku nong penem yangi gibriu nakapop ngi ihang ni ba ublei ula pendam ya ke ka ba ula kular da ka ba ula pha yu jisu sya ka perthai sadangi puli ya ka gospel yohanes lenong balai dekat bakat riuk din continue nak tu bangi sedang benne habau nambau ublei ula it kata ya ka perthai nambau lai tino ela khun bala khamarwe ba u ru ubanget ha u nam jot shu henry unyo ka jingim bom jukut balai ublei uhapan pha yu jisu syakani ka perthai u jisu la haban ya ka khet beneng ban wan long breu syaka perthai knang ba ula ban pen ban hikai ya ka takalenti ka ba ublei ukwa yang nga ya pi bangin bat bangin jan shu ublei ti tongin nyepek sekali ka wai pat kedur uni udo nun mdai habangi pe ya uni udo nun kapen ken mau yang iba ujisu udon ka do nun ka bajanai haba ujisu la helasan ula pen kumno bakata ka jing ka bajanai ka jo ublei ka long jule ka do ka kam ka ba pen sngusi u blei ne ban kren ki kting ki basneu ne ban perkhat ya ka do ka basneu jule kumta nama u blei hado kata ketika pen ibu ujisu ulong bajanai perfect uba klan bor ubala men penjam ki jingpang baro bad ula ru ban pen im buat iki bala ayam mungkin mau kumnu la pen im ulah seras buat iki merat ki jingthung bat kamariang ru ki ko ngu yu balei namar ki tip ba udei ukhun ublei dei ma ubala penlong ya keperthai bala penlong ya kiru kumju nginyo badon ki brio ki bangen ba ujisu udei ukhun ublei henry don pat ki ba bishni yu namar ba ula kham kraw bat pawnam bahama banyaki tikum ta ki la perkhat ban penyap no yu doking ngi pe sakandi ko wei pat kedur PE hang ni kedur PE ya uternem bat ya ki prank kini ki brio ki basneu kiba isi yu jisu kile kumno kila kem yu jisu kila keno yu dekum tai nang ta kila sempat kila syem yu ternem bar ki prek bar kila sa nar pna yu hakaniga ding kado jaga ding pna kalau kum kani ka bangaban akti mo nang ta abangi pe yakani ka ding pna ka pen ken mau yangi yakani ka jingja ka bashisha pitep ki pakit yu jisu ya kata keding pernah ka balashna de keding ka bakya bha nangta aba jisu umla shu bankit ula kolon kila sempat yu ba ka senam kala mit de ka met ke jung ka no kolong ka ba isang sot abang ipet yu jisu nangta kila ite se ki kti ki kejat ba kila sa de ki prek na ki kejat ba ki kti jung hang taru ka senam kala mi ka no ka jingpang ka jingkorden lada iwe isya ibarat idung yang ikat no kalong ka jingpang deh berkat uji su lah ban sya ban
Wat ki pendeng ru ia kata kapan sian ka balasna du usha ka kli ke jong u. Bat uji su tip ukulem ya sat ni ong ru na du ka pasedang henre shusha ben. Namar utip bakade ke ka plan ke jong U Blei ban pendem. Kenang ban pelat im yengi na kapop. Atu uji su de hok sit ban yap hakading pna. Dei ban yap hakading pna namar ba ukulem le ru ka basniu. Tang namar ba usin yengi ula sha ili na ka benta jongi bangin im. Fitip kini ki brio ki ba uji su kila sngow si kila le kumno. Namar balik ki sngow si namar kila atip ba kidum yo issue yu. Kini mi sngow shu ki jinghikai ki jong u. Kumta ba uji su ladap yap hakading pna kila penihari kamet ki jong u kila pensop penspan yo kamet uji su ba nang ta kila let bantep ha ka wei ke krem bat kila khang da umau sebak bat hadin lai si ja ayu uji su ula bat ula mi pan naga jingtem bon kim shim langen ya ka bara kila yo henry kita kiba uji su kila men shikat day PEM uji su jongi shim la tiasa ha ka jingtem shim la yam henry ula mi pan namar day tang mo ubalong ka linti ban pelat yengi na ka pop ka Ktien Blei kala ka ong kumtu ka bangala de puli mene pila ban puli lang na yeng ka ong kumno na ba ha ka gospel yones lenong balai de ka bakan riu na ba U Blei ula ka ta ka tai ka perthei kat ba ula IT no ila ukun bala kamarwe ba u ru banget ha unam jot shu henry unyo ka jing bom jukut banget ha uji su ka bamut bangin nget da ka do nut baro ba ulay yap bat ulami ipat ban pen yengi kinong pom ladang inget ha uji su da ka do nut baro uji su undon ringkat bat ngin sngolong marwe wat langim yo henry ngitib naka Ktien Blei ba udon lembat yengi besar yengi sumar yengi yailong ulok jongi baladangi hok akan ni ke pertai hadu ke bokun ngin sayo ban le syong bat jisu ha beneng ha ka ba on don shu ki jing sngow si ki jing khuslai henry tang ke jing kemen suda di heb bered akan ni ke por ngadan iwe jingthmu khana bered ibe te ba kan ni ke khubor nget ba pincha skor bhale si ka di ke jingthmu khana ka ba fila jiyo sngow lada pila yo sngow ru to kan longkom kan jimpen kan mau pi mo ti la don ngut shipara kita ke dikishin rang mo ki twins ti men ude uba tips ngi uba ko ngu imei pa uba puli bible uba julet ginseng uba bhayu Blei henry uta upara pat de uba ulong ba Khynnah uba dakat uba satla uba mjus ngap ru ushet le ki kam ki ba pentrim ya ka imlang ka salang ki kam ki ba shirke ti uni men men mo uju seneng ken yu uju ong wat jule ikini kikam ke basniu mo namar hakawi ka singpin sayo jing seneng nang ta ulaong ba pide ben semat bele jien seng ban ko ngo mo iki bala hasan iki ime iparu henry uni para pade ju pen sngong yai le be kikam ke basniu ka poi ka wei ka por ba ulak penyap briu ban ula syakem ula syara sajil dia bola ra sajil bala Tian bishar yu bala syam ba ula le shishay ka kam bala rai yu ban phasi ti ka julong kerkom sha ban phasi ki jukili ba ukwa ban le yu mo ti uni upara ong nu ong kwa ban kendu para yu men yelam ngi shiyeng ti kita ki pulit ru kilep nu kila senran lang yu ba kila yelam shiyeng ka ban men ti ula urung hapo ka yeng bat kita ki pulit ki besenran yu kila apshabar bakil ong to tang san min ai lab kendu bat men kini ki bri busong hajil ki sedon ka uniform ki koidi ki bangi ong ki phong be kata ka uniform ken ti uta upara uba point ka uniform koidi aba ula rung sta shapok ka kamera badun men anda kila ida bekran hangta lati jingkau ni pulit ong tombi no ka por la dei kalakut dia uni men ulem nu uang yuta para lauk loi tu kijan ngan phong banga dia uta para ru
sngewthuh hi kamut ibu pa law ong mame ngap jar law bai kitu ki jai ban phong angen phong manga phong no mame ka jan jonga tiu to parau la law tiu la phong kin to men ta ki jan koi di tiu ndal le ta ula pli ka ti jingkhang ula ong itu para ba un shong khop ang tu po kamera ba dei ban ki ban mi sabar tiu ta men ula mi nang tana po ka jing ti kamera beren ba ki pulit kila rap yang yu sejil bat kila phasi ya PEM hai ka jing shisha uli ban ya upara ubale ka kam ka basniu henre un men number ba ya ilo para ukwa ban plai mu sngewthuh ba ma ula ya ka lenti ka badai ula pen sngewbha U Blei lada uyap ru ula le ba jisu henre uni upara jung de uklempat kala ba mud umpat shimla le ikunu kam ka babha lada uyap no un saposh du jog markata uni ben ula sngsen palat uni upara takadau usal shimno ikti jan baru bun phang de kanang ba un sha sidin phasi ma kalong kumju kamba kani kade kata jing ka ba uni men open upara number bu ai ti la ka jong ka jing kamba uji suru ule kum tanang benta jungi haka jing shangi de ben yap mangi ki bale ya ki kam ki ba sin bas ki ba pom dei henre namar bu jisu yengi takadau ulet no mo ban shim ya ka benta jungi baniam halor ka dimkna ti ngange kini ki hap ki beren kila yo shibon ki jing kyrkhu ni ini jing selok i beren tu ai ba kani ka khubor kan long kum sembai bla bet ha ka do not babha ba un seiru ki sembai ki so ki babha na ka benta ka buram jong Blei amen.